Hakan ni kesengi ngekwa ban keren. Nak away koren kalenong kaba katsan kerekod kaba san popra. Hai ni kektin ke jong try ke keren kumne bat kaong. Nawa kumta ko para bangai bait jonga. Tolong pi ki bayai ne scam. Bat ki bam kun ria no. Bat ki bam man kerhai man la kesengi haka kamu try. Haba pitep scam bagata ke jing 3 minit jong pi kam jelong kabaleno ha utrai ke jing 3 minit ke jongi kam jelong ayo leno hano ha utrai ki briu kila ban klek kanongon napi pila julek bahaya ki briu okay kanongon napi ki kan mau ye ke jing lek bahaya jong pi pim don chui hero dedem kim kan mau ki klet no em Fi ketin ke jong try ke ong ke jing 3 minit ke jong pi kam julong kabaleno fitem namar balai ha ke kerta ke badang samlam kalau ngai ke kerta ke bau try utip bagi dei ke por bagi haban 3 minit bar kindiat manganuan ra yang ne ka konteks ke baka keren nang ni ha ke teach kinong koren nama kani ke keren bau pol hang ni udang keren jing shisha ke baye dei bat ka jing mi pap Nama hagan ega por ke balang koren nanong ye fi ka yat lamba kini ki south li ki jinge but ki samlar babon na pi yat lamba kini ki jinge hagan ega juk hagan ega por ke bamenta ke balang koren ke banengkong do ke jinge ke kraw ke baka ye kundo ke dei ke jing song kraw halor iwe ye iwe ka yu ke jing song kraw iwe ki peni ya ke zaman sim khamla mangaban ma pi but kani ke don ru ke jing long samla kindiat bangkren sarong denum dei Haki samla kadang kini kindiat ke cikir sarong manong ngan setiat kum katate. Kham tam hangi senrang, mo? Ngi kindiat ngi pen I kindiat ya ke jing sengau kraw iwe halor iwe. Selong nem ta? Kenon na pipi dakran mat ki perlok pipi la jong pipi ni be ngadi borit do. Mom tip iye. Ngatrai oh Doni ada stunat. Hari kambon ha? Haba, dalam makran iwe yo kren kum to nga te fi yo mak san po ti iwe nang san po nga le prapo. Kani ka dai ba ka por ka jinglong samla ya ka bani sarong iwe ban penin. Ba kani ka de jingjia ka balang nong koren pat sa ka balang. Ba kistang ban peni nga kham kraban ma pi ka kenjaman sim. Bat pet teng ha ka jingnim jonga ba jong pi rong isngo kum ta. Ngisngo bang i kham tip kham ba ban kini ki pet ba ha ka jinglong samla teng kalong kum ne wat iki pastor teng ki kum kai. Namar balai sukwa bahai kata. Haka jeng langsung. Baar hang ni kebalang nong koren ka jing kadon. Baki pertiak ki ai FIR. Ngalap mano haka juk ke bamenta. Ne kilet bet sekinong bishar bomhok. Bau ni lalek kumta utu latu kumta utu lalek kumta utu lalek kumta. Pat bun se na balale ya kata kilet cekikut kes banlet menile ya kata hagitu ki por bakidon kita ki nong bishar ki bampat tip yo blai kilet kita. But kata ada baar ke problem. But kumjur wah ki samlar bun sen. Fitep. Baru bor ki samlam kin kwa bet yang ni gawe. Bakin long ki bakam long kerpang ban iwe. Denam dai. Ha? Ngikwa ban kam long kerpang ban ye iwe. Bat haka jing long samla nganong ye pi. Kani ru kade gawe ni ki jing ki ba ki kendo. Haka jing long samla namar balai. Ba ngikwa ban penya per yala de. Bat ngimkwa ban long kum ban long ki we. Bat haka ni ka jing penya per ngikum ya poi pat ki briru ki bakamnya per. Dai kata kanu ke jingjia ka dan kanu ke eke bajia ka partai pindah pet bah ke sedang bet na ki samla. Nomor balik ki samla barobor ki kwa bet yala de ban penya per. Nang ta ka balai. Ha ka balang nong koren kani de ka balai ke de ka kombam. Ki abam kat bagiyo. Kim nang ban pen kentang kim nang ban pen kerpang yala de ha ka bam namar balai ka bakilabu akmat ki bambet. Kim tip balak ni ablay tau ani kiwe. Pai bahag ka jinglong samla ro tang ha ka bam ka di pabun sen bahap ka de ha ka po jinglong samla. Bat ka basaw hag ni po balang koren ka jing you duna ka de
haga jingya day ne ka jingya shongka pathar. Sexual immorality. Kamu kalau pathar hado kata-kata kedon ye ka jingya day nganong ye pi kata ka shongka ka shongman ka jongki kalong ke ka basni bah. But kini di sautli problem ngani ka balang nong koren ka bakakayan. But kini ngalar banong fikir ka problem ru jong kini gising ka society but kam dame ki samla ba ki ya lang ba ya kata. Kini di ka problem ban pini la jong ka uniqueness tang ile ya ka bang ngimdai ya ka bangin le. Ngin ya riam ka bangim dai ban riam ban pini la ka jong ka bakam ya pair but kam dame ngimetip ya ke bangi dai ban bam ba di ke bangim dai ban bam ngimtip kumno bangi dai ban ya bat ublai. Dei kata upol hang ni uong hakabang nong koren uong ko para banget uong hang ni jonga uong ba lada pilong ki bayai ne scam okay ki bayai ne scam ka bam ka bakran nganong ye pi kata ka balong ka bayai ne hadu ka jingwan ka jong try lada pi yai ne scam ka bible ka kran hang ni om tang kata ba lada pim kunriano na ka jingshisha jong ka ktin ka jong blai bat kum joro ka Bible ka ong ba lalapim kinrian ho but kiba man kerhai man la kasngi haka jingya day but ublay kibayu kiba man kerhai kalma ba ka haka society ka bangingi ementa ngingi sngowi ka jing 3 minute jingi kam jolong leno engi kwa banwoyo shortcut man swangan batay pi ka ba kila jia haka ni ka jala jongiru ngala banong ye fi haki snem kiba man shwa ki julik ki paper jongki exam la jia sngowi kata But ki samla bubun sen ki kwa bahaya ya kata bakin yo bakin pass ya ke exam. But ki samla ki sngoban baki ya minot kene de ka shortcut way ya ka ban pass. Barobo haka jinglong samla nganong ye pi ngim da kwa e ban 3 minot. Hara ngi da yo shortcut kalong KK ka bakraw. KK baro ngi kwa woodward. Pite ba ka por jinglong samla tang ngi kwa ban ruspa na woodward ban long ba he spa pite mkwa da larang ba. Ka por dalam samla. Kiki baro hanre polang ne wong. Tu ye 3 minit baka jing 3 minit jong fikan long belen ai. Kiki kata ka jing mod jong kata. Ngai kwa manai nuksa ha ni ka por ja pangki laingot kita ki samla ne saungot kita ki samla na kitab Daniel. Pila kan ma unebu khanasar ulalekum no ulayalam no ya ki samla na po Jerusalem manyalam ya ki sa Babylon. But ubo apa Babylon ke dai stang ya ki badok Stang yaki kulung kena, yaki bapanggi basitam, ubo yaki ha po Israel. Hare uyalam lot ya baro ki ba usuto ba ula ban pen don kam yaki, haka kam ke jong u. Laga de haka sensyal kadar ka trei ka kta, haka no ka banta, yano ba uyo I ba kilong ki ba seiso uyalam raw lot yaki. Hare ha Jerusalem ula bo stang yaki baduk. Yaki ba jinjar ki kentai ki riu kentai kita ki kulong gila bo hakata jaka hari ulai alam lo kham tam yaki samla i berhaba uyalam yaki siapa Babylon ulai gumno ka Bible ka batai la pipule kitab Daniel nong ka banungkong ulai amno ikini ki samla yaki yaka kerteng ka ba tmai la pipule bat nga kitab Daniel nong banungkong dekat ka banriu ka ong gumni Tiap pada kini nakikon Juda ladon u Daniel, u Hananaya, u Mishael, bat u Azariah. La ay ka kerteng jongki ya ke ay baki kila khot ya ki ha ka snong ka jongki gini. U tau day u kerteng u Daniel, u Hanania, u Mishael, bat u Azariah. Bat u rumba yunok u la kerteng ya ki ya u Daniel, u la khot Belteshazzar, bat u Hanania, u Shadrach, But you Mishael, Meshach, but you Azariah, Abednego. Kini ki sautli ki kerteng day bala iPad, daw yunok, you know? Yaki. Ni ki saungot haka jingshisha ki kerteng u Daniel, Hanania, u Mishael, but u Azariah. Ladang sedang baik bangan siapa kini ki kerteng babon na pirpinum kan mau di mana gini. Namar ngi la itu ya kini lang bangan ni ki kerteng baong Daniel, Shadrach, Meshach, but Abednego. Ngimkan mau so yaki de kerteng ka ba ki don ha ka jing shisha ka ba ki khot Hanania Mishael bat Azariah kanega de kerteng jongki ba ki don ha Juda ha ba ki deng don ha Jerusalem hare ha ba ki poi sha Babylon une uyunok upen kala ya ka kerteng ka jongki berkini baro south li ki de ki kerteng jongki blay Babylon
Ki aya ka kerteng jong kita. Fi usai tanam uriale be yangi ban pen kala ya ka kerteng jong i. Sistem. Namar balai, bateng ngiklat no way bangingi long. But hang ne ru la aya ki ya ka da ka way pat ka kerteng nangkong ya ka identity jong ki ban penjano ka balong ka ba mansua. Ken mau ba babun sin pidai podang le school itu ya pi andre onda pila poi 9 10 kasin ka tas dang pa pin kala ka identity jong pi kerkom riam ka jong pi kerkom le ka jong pi nanong sedong ka stang ban kala. Kadenam dai. But kaktin jong tronai hang ne kabatai yaki la ai choi ka kerteng ba thamai habala ai kerteng ba thamai ka mor ka berim ban jano nang ta om tang kata la ai yaki ru yaki jing ba am ki ba thamai ki jing bam sim ki jing bam yo jing bam sim but kabalai hang ne ka ba jia yaki kadai ka kentien ka ba kiki kren ne ka language ka jong ki la pen kala pedala pois dala kelas samla tentang la kerkom keren la ya pera ong tefa boy tefa deno nei ya kini ki samwat la tring ya ki hakane ka benta la hikai ya ki ya ka kentien Babylon baki keren ki Babylonian language ki la batai ya ki bat kene ka way ne ki kentien ka bala ja ki ong hai hanrei kelas dang ban su kle ya kini ki kentien ban ai ya ki nang ta ka ba ar ki ai yaki ya kabam balai ilapan kelai ya ka kerteng. But hang ne yakini lightly ki benta yakini ki samla lapan kela. Lapan kelai ka kerteng, lapan kelai ya kabam, but lapan kelai ya ya ka kentien baki ki keren. Lapan kela kini ki lai. But haba lapan kelai yakini ki lai kabamut lapan kelai yaki. Super khat ma pi. Pi bam jing bam siem, pi kren ketien pereng, pi kren juk ketien kasi, pi bam be jim bam pereng, nang ta kerteng rolai pi la ai no Michael. Pi kene ke balapan kela ya ki, habalapan kela kene ke balapan kela sendan ya ke identity jong ki. Fi ken mau be, usai tan unyale ya kini ki lain tli ke benta, ha ke jing em jong pi ru ki samla ban pen kela ya ke original pi long. Bon sin ki samla kim day ki balong original ki long duplicate. Kilom no? La ki long Shahrukh Khan la ki long ki weipat. Fisto am ki pe ju aktor ki kwa ban long kum aktor. Dem? La ki pe nganong yevi ya no ki kwa ban pertubot kum maki. Hada kan mau tang ne ke wei bo blay kwa duplicate kwa original. Amen. Dia kata ublay upen kentang senon nadu ka kepok ka keme kitab Jeremiah nong ka ba nengkong dekat besan ka keren ong bala pen kentang nadu ka kepok ka keme kamu ladap si lupa ba pin long original. Long you? Original. Berapa ngingi long original pen kentang nganong ye pi ka ba ke jing mo jong ka jing pen kentang ka don ka bor. Ngi tak tang ngim sutu ba ong pen kentang. Ka kentien pen kentang ka wan ka kentien pen kerpang set apart. But haba set apart, kita tentang ki beriu kim su thong anong ipi, ya kan ega benta, namar balai kim su ya ka bor yong kata. Fina kan mau ke balapan kentang semut kening menta ka deka, kening deka lentang ala banong ipi. Deyam. Kening deka lentang. Hada la lapan kentang ni ka lentang am kala deka bor jong balai. La pilek kai. Kamlong. Pi, ka Bible ka batai, Moses usnai ka sendok jutang. Ka deka dieng. Lasut ya ka da ka ksiar. Hanoi hapo jong kata labu kini ki lightly. Kai kata ka shipo hukum nang tau mana nang tau ding do jong aran labu. Ni yerem kini ki dieng sudah kini ki udah mau udah jingbam ni yerem hanroi namar balapan kentang ya kata di kata laong ka senduk jutang kala kelapat. But take kata ka por bagi Palestina kimut benra ki keleman ki yo jingpang man. Kadau balai namar kila day kita senduk bala kentang wat la ka day dieng namar bala set apa de kala pen kentang ya kanam tau trayam kala don kebor. Amen. But kan mau try wang ngalapan kentang ya pi ka pamangala set apa de pi ngalapan kerpang ya pi ka pamot pi don kebor. La don bala ka ya pi ngano fi blay wang namar ba mel alay jonga nganya le manganam ta jong me. Amen. Dapat long nabari long ordinary hi mi don jing ya per hi hanroi ba syapol la don ka jingkala namar kila day bala syapan kerpang. Baru syaitan uang bangan penjaya kata kecik pen kerpang ngahapen sutu yang ni ubreu bo umdai uba kerpang udai kumbalong kiwei.
Phim ngi klat bangi dei ki jing tau ki ba kerpang ki jong blai ba di wei pi wei ngi don la ki jong ki jing ai jing kerpang no blai. Hanu Satan wang ba pilong kom jo kom balong ki wei pat ukwa ban penjano. Ba dei na tau Paul wang ka jing 3 minute ke jong pi. Men lano ngi don ka man tengano pi ke jing pen choi ha ka po nang samla ka long pon palat. Renam. Kan bon palat ke jing ele ba Satan u ya le ba ka ni ke kerta. Ba kum no ban panhap. Namar balai kwa ban yo i original ba ukwa ba krap do ya ka jingem ka jongpi ha u ba ka jingem ka jongpi kanum dation nam tau bleu ba em kan dei no nakabanta jong Satan ba pi pin em. But ka Bible ka batai u yakini ki sawat ulale ya kata khamta me yu Daniel ni da pule ha wairu ngi lap ba ka kartang Daniel hada yakini ki laingot ngim lap cho i ki ka kartang ga ba shisha. Ngila ong ba yaki Shadrach Meshach bat Abednego ngim khot cho ki Hanania, Mishael, but Asaria, ngim kot cho yaki kata, hari ngila kot yaki dah kawai ke kerteng. Ngat kwa banong hikani ke kerteng sen mentana samla pisobang dalam rang ba dah. Pidalap semua mentah filadon nak kerdan. Ya ke ai kini kerteng mentagi rike ngi pediang baik. Hari hak to por ngi seleran. Baru Satan ukwa ya kata, ba un ai no ya ke identity ke jong uban mengidon kata ke identity ke jong blai. Ke Bible ke ong blai ulah son sharp yang hidup mensim bakut. Hari Satan wangan son sharp hidak ni ke jong ke pertai. Bat upen kalai yaki. Bat kini beralai ke jing pen kalai kam dei ke beriu yau beriu ba syapo. Hanu dei yau beriu ba syabar hakado. Pi bam. Kamen sim jong pi kam kadang. Ka kadang ngai. Ka po silong nam kanong kanong pi julong da. Men sim tandang kwa bam ka po kom dan jakasu. Ha? Silong am. Ka bang pula tapi kamen sim kong ni sumon hakata ka jakal lasai finum yo su tu jing bam. Ha? Lasai unum yo su. Dari setang mentah kasih, si dalam kapor nak kadang baru. Lah saya punya bam ke bampi. Nama boleh, kadang nam tak kapor. Badal apa sih? Kidan lagi bakam lero. Pastor dua yang ngalasuk kapor. Pastor dumok, hanam dia leban dumok. Ketujuh sisa, apa palat? Am nak kata pikiran, kaktin kebapi pikiran. Kadang tak ada, nu tulis pikiran. Vio am. Kalau dia yang ilah khas China kata ngaya lap tas China pi. Dia nam dai. Kada yang ta buat upen kelaya kan ni ketin. Kepada hak kado. Ontang ya kata kerteng. Kerteng deh kai. Hak ni kado dia kata ke Bible kong ngin sayo ya ka kerteng ke bathama hak hima ka jong belai. Amen. Kene baralai dia hak kado. Dia kai. Hak kado. Baru Satan uyale ya kado nama rumla banilai ka mensim. Nama ka mensim la tahu hak jing la srem ka dur ka jong belai. Amen. Hana Satan wiale ini kedo, bat utep lang bang ini kedo kan besut harta kaman sim. Upan kelaya ke kerteng jongki. Bat kini pat ke Bible ke batai, kiong ke kerteng ngim lali ye. Kidon ki jaka kan mau ko samla bapim la le ye. Pihaban pediang ya kata. Namar balai kata kadai bukan jado. Pim la le begini kim lali ye dah panong. Kerteng balai maki ong inai sim rumlong gira. Namar gini gini kimarau, ngim lali ya kata. Kebaat kia hikai ni kaktin, kiong toh ngini sim ni kaktin, melilai. Ada hakabalai, hakabam, kiong ngiti ngila ban leye ya kene. Gila ban penkelai gini, kan mau kadon kebentah kajingnya mengim lali ye. Kadon pada kebentah kajingnya bobleu ai ke boreng ibang ngila ban leye. Kini gila nyot, samot baru Daniel, kiong ngim la ban leye gini kiar bentah, kene kawai ngila. Ngin bam jing mam sim. Ngin bam tang duwe. Uri berkai. Okay? Bam tang uri berkai di tengah. Kena samla lada bu Coca-Cola bat ke pindi kai. Das liang tan. Itu tu apa liang kwa di cold drinks. Okay? Cold drinks. Denem. Namar balai vijay di ka babang. Pakak kini kiyo jing bam babang jing bam sim. Ada kiyo angin bam tu eh. Pitep hak jing lo samla. Aku apa kan mau ping. Bat ngap tip na pedang jefi don tu. Siapa pun bam jafi le plate swa. Pim plate kerja tak tip kumju sudah be man kasi. Pijit jing ta ayum tak kasi. Pi pai. Entar bam jar fi. Lenyok sa kamera. Hello. Zamato, tomato, vila pun, hakat kapor, sengawa, wanja nadin mo, sa chufun, nama orang nak kemat.
mlong barok da khot la hian dem dai khana samla bun sen wat swai ka babang dem hari kini ki soto ba kila ban che ni ka por ba kinum bam jing bam sim namara da ki bam mi ka jing bam sim ki habandi ru ka kya jong sim ki habandi gai ayu sim namar sai serve ka ta kya ki habandi lang ya ka taro ta ba dei namar ka ta ki ong da ki bam ni haban bam lut dei namar ka ta ki ong ngem tre ban bam ya ka ne hari kini ya ka ai ba kila ya kata ya ka banino ya ka jimbambang kan ma bon na pi samla pi haban ya kita ki jat jing bam ba pim dei ban bam ya ublei syam sobhana baru ublei utip ba pi vila amen ublei utip ba pi vila ya kata oh ya ka ba pimla pi sutu ba menang try ngapriang ya kata ya ka ai ka dur ka jong pi ka long chupriam yang aingu ya me try Lala pisngai tan pikwa reko wan mong try per reko yang akhim step 5 step. Pila reko i. Ya kata pila dah. Dan raya ka bapisu tu pakani ka mentoy yang nai pelut por. Ini ta ya kata. Pelut por haka ai ka balong ka badai. Dai kata ki noi kai ki juong ba ki khna ba hi kai. Haba pili tho exam. Tho shwai ya ka ba pila la. Wat kwa ya ban tho shwai ka bambala nama la pi tho shwai ka bambala. Wat ka bala pila klet. Ki kai kata dah. Badai kata kai ke babi bila le kata bakine ki sawot kila le ya kata hadin kata to kala biang hadin jong ni ke Bible ke batai kila yo ya ka kam kelas sutenat ya kata ka kam barok ngi sutenat menyo ya ka kam kila yo ya ka kam ngade ke poi pat ke por bau ni usiem hakal nong ke balai upen benai ya kan ni manong badai ban mani ya ka station jong u ban kala Filip, kani ngadi barok ki kwa long belai. Barok ki kwa ya kata ta kerdan. Meno bom kwa long he. Nenam dai. Barok ba kwa. Ban une usiem uwan ra ya kata ka order badai ban mani. Barang perkat. Lada lasu mani no. Kan jia ayu. Kan jia ayu ya ki. Bat laboro ya ka an. Lada kim mani. Lada kim mani. Kin sa syabret hakal lawarding. Kena mantak jia kun ta. Pidon ka challenge ka jing im jong pi. Babon sen. Pi kum ki samla. Lada piongan ino ye kini ki paralok pinongan long marway. Baba dia ba kini. Tengeng pindon hak jaka ka ba pim dei bandon. Pila ba pinum di kiat tentang pidon ki paralok ki ba di tentang pi kum syong hak jaka ba pi pim di. Pi bam ta sana budam. Sana budam sifang lalut nomor tabon ma pi. Bala jong pim di. Di meme di. Bat khang ta tentang pinong belai pidan pinong bo dengan jikli belai don nomor ping so ye jaki. Hadai pidan ka wei ke jingkli pat pi perkat ba hatau belai pat usem so ba ya pi lek kam ta. La ba pi pim di. Pi syong pat apa deng ki badi. Pim la ta belai syong marwai. Belai yo ide wong ba pi la ko kon nang syong marwai. Hei ba kamen sim jong pi kanum penram. Hadang nginum jet ya kata. Tentang ida hikai kata no ni lah hikai kerpa ni dia beli alap gospel lagi fini alap gospel udah ngedi le alap mestap kan ong ya di sya ni hab besutu hakan ko por ban alap deyam semut kibriu ki dengan sya apa konsert pi ong jesu we ja pi pe kini ya wan le wan ka ka abet na fistu ya la kibriu kim tran pinai ka mantoy pi haban ap ya ka por bakin tran amen Manong try ka nung kapor mga di ba na? Dway, yung try, ay ka kapor mga na. Di ka tao, blay, kaman kren yung Paul. Pero nagkirta yung Saul, pero ba din ka amaw Stephen. Halay wan kren, hakalenti Damascus, hamar halenti kan ja. Udang yan, marway, udang perkat, blay, wan yung kando yun. Kan mau, kata ka jabat ngabat, mapiro. Berkaktin ka jong try, ni kong labi, kini ka anya, kik yung adamdam. Pero fitip ka ka di ka challenge, pihak ka society, baka ngingidon man ta. Lada pi mem lang bat ka society pilong outcast hang ni. Ya pi long be la ka jong. Ba kita pe ya pi ginong be ni ji tat. Wow. Haba pi duai ki yo i pi la kunum ne ki jules kum tu. Dan pi dali jesta pi dan ni kulung. I kimela jor dali jesta. Mami pi da duai shi le ne mami nga su le ranya yo. Nama kidan nama kim su to. Hong ya pi tang i long ya kata. Tang pi da yo i kimela ba duai ya ki perlok pim kwa la ban yalam. Nama rimei jong pi masih nikendo ti perlok pi la selok jai dak aktif film mi wajib pelek rai semai. Film kuat dah. Namar teng
Kalau ka ba nganong ya pi. Dahil na mga tao Paul ukran na station kasing 3 minutes jang pi. Pihaban 3 minutes ya ka ba nim hokta. Pihaban ya ine hagata. But pihaban longro ki ba man kerhai man kasing ya kata. Kamday galenti ka ba tak siski ngong labiang de ka tao Paul dong. Ki bam kun ria no but ki ba man kerhai man la kasing. But nim hok si blai kasok. Si satan kasok. Hari ka ba ada ka poy sin kong but si barken. Hari ka Bible ka ang man kasing. Kaum no? Man kasing. Kata ka de ka ba teng kum kisamla. Na maru soita na mu yale ya pi kan bala. Ban penjado ya pi. Man penjano ya pi nakata ka jing raham. Teng kadang syat nganong ya pi nam tau terai. Lano poi syat nak pertai klam suto. Kadang be ka jing ya kle teng. Kadang be ka jing ya kle. Bat ka Bible ka batayang ne. Bat kini ki laingot lapan banai. Udanya lapan poi syak away pat ka province. Hana kini ki laingot ki dan hang ne. Bat ya kini ki laingot la ki ngat ha kata ka province ba ki habandam. Babul sin kyo shay Daniel ja. Kan mau kalong tik kung ka Meghalaya. Kadang kau district, Kharar teligi district, ano? Kharar. Kau nunggu seran jisu? Kharar. But kawai ke district, ya peru disi, but ya per ke kendon ain balabu. Tapi kadang hak province begini ke lain urut kidon, hey bu Daniel udan kamdan kene. Dia kata ngi klampanai kertang Daniel. Dia kata kabami pat cepang jing dua pi klampanai ke kertang jukini ke lain urut. Piam, but kan mau ketma jonga, but ketma jong pi kan ya per. Barkat maha para jong piru kan dia peri wei. Deyam. Kidon hapreng jinge kiyot hiak sungkor. Kidon hapreng ke jinge kim nang banyot hiak. Kata ada ke jinge per para brio. Nenam dai. Diam dai kum jo. Dah ne hade kini kilangor kilayong. Super kat ma pi hak ne ka pora da dai ma pi hak to ka jaka pin lem no. Lem no. Tentang pilih cek college kiong hable kene. Piong le kum no hable la ka le tapi. Perkat bah. Berngi kwa bau belai wem. Unang penem jang yu Jesu un kerku yang ke baro. Hada video kadon ke challenge spot hang ne. Teng ke poi ke por yang i. Bangi haban yang nam ta jengga ngi haban juice. Ngi haban jede kata walai jawang belai bi sakut sabanong arjing mot. Hang ta luang karmel belai buang bilong sa. Ladau bal dei belai te mana yo. Aduh belai juga Israel dari belai teman yo. Tetapi kita nak kini ki arjing mod ngi perkat bet ngi nyat lang. Baca Bible ke batai kini ki laingon. Barkam tame menu ban itu ya kini mar tip show ka original. Ka identity jongki. Tip show la tip ya kida ka wai pat ki kerteng. Bar kim kran tin Jew show na Hebrew kim kran show. Ne ka kinten ma ki ju kran ha ka snong jongki. Ha ba ki don ha po Juda ki kran tin Hebrew hang ne kim kran show ya kata tin. Ki kran ya kaktin senong nyong ki. Bat ki don ruha ka kedan ki habandam. Leong kum no hakane ka por. Teng ki breu ki ong ada don hak kerdan ka bahe kasuk. Keli ki beladon hak kerdan teng ya ki kendu jinge tan hang tun na. Namar kim la li ai. Kade ka protokol ba ki haban yai lang ba. Hang ne ki laingot. Kedon kade ki jinge le ya ki. La kin dam na kin dam super kat hakane ka por puson ya la dir mapi. La pi don hak ka jaka pin le kum no. Pin 3 minit baru belai. Pinongan yai ne baru belai. Pinong ngatip bakcing 3 minit jong akan umlong leno kemat try. Nengin dua try. Pelak jangan akan dikalawar ding. Ngalai sajinget na. Ngamtip ngalai yo. Kadon kapor ba pipi dua blame jubam. Kan mau ko samla. Lara fi kwa ban learn hak jingem jong fi kan mau ikan ikawai. Kamot ba pipi la dua blame di ban le kamba. Kadang kapor bau blai unum lai ka kamba namar ukwa ba pipin ya lang ba kata ba pinyo iya ka kamba. Amen. Kadang kapor kanong ibi bau blai unum lai ka kamba namar ukwa ba pipin ya lang ba. So jisengan ban biang. Pia lang ba ba kata ka jiya lenti piyo iya ka kamba ka jong blai. Amen. Dai na ba kata kadang kapor kan kapor piong. Tete yo fiwan nakalong ye ka bedu try perus pa try wangam ngapnya klang ibi ka jong dok namar ngakwa ba pipin ya ba pin tip. Baka jingger ku kawan tang nanga. Bapin suto ya ka donor jang jing songo. Bapin senya teli badai tang mangau nang pendap. Bat nga suto hagi ni ki por pat kidon kene baki den man hap yeng. Pa hap mane hap li dem kok siu hak man nang stishu. Machu dem kok siu jia ayu long pop ayu. Deyam. Ban su dem da long ayu fitip kana samla tang ki siu le ayu tang kane.
Layo. But don't sin. Tao samla wa ngam ngai baum don belai. But tao bukan bau tao wei bangai. Me ngai badon belai wa hot. Proof yang ame badon belai. Tao pe ne. Me ngai badon belai. Wa ngam ngai badon belai. Ada me ngai proof yang ame tao ang ne. Siapa ngan proof yang ame don belai. Fio. Wang proof yang ame bam don belai. O badon belai, une wang siapa ngan proof mga meme krentof adu kata ta bom don belai, ngarong anget bom don belai proof ma meme, bom don belai pat. La ban proof tram don belai. Fitang te khana sam la ki don bon ba jingkeli. Bon ba ki kwa ban le ye. Bon ba ki sngo e kata de kata. Nganong ye vi ki kane ke de ka jinglong ki sam la ba ki ya. Bat pitep ki kwa ro ban tip lut ha ka jinglong sam la. But akhirnya ki samla ki la yo je kai Babylon baro ki ong mentas tang ban dem ko siu jayu. But ki la yo ki kerdal ki ala ta ban dem. Hanrai ki ne ki samla. Ka Bible ko ong laput. Hada ki klam dem. Ki yang baik tek. Hada dem mano ban yo i da. Kadang ka por ngonong ye pi. Ba om dan ba yo i. Mano ba pi le pop. Hada kan ma bo blay. Uba la pelong ye pi. Haka dur jeng la srem jeng la jong hi uyo i ya pi. Kam dei ka pekana ka bala ban buri ya pi. Kam dei ka to ka kamera, kam dei to ka nap. Kam dei to ka duli jong pi bala ban buri pop jong pi. Namaru blay to yo i tingkranya kita barok. Keke barok ka pau lungkot ka tin ka jong tronai ka ong hakmat ka jong ngine pet ka ni ka por na ka stish kinong Hebrew. But don ka jing tao ba klempau wa khamat jong. Henry keke barok kilong lungkot but ki bapau persya hakamat jongu but uba ngia don kam baro ta kapau long khoj try wong ne ki baro kapau ngi teng isko ba dan bayoi ngile ya kita ki lai ngur gala ba mano yoi ngi teng haba ya chi samlam ki perkhat begam da ada ya chi samlam ji ne no ki ya sak namar ki isko bam dan bayoi ngi ki banging ngile ngi isko bam dan bayoi mun sha ta ban buri ka ba Hari ka Bible ka ang hakmat ublay ka long ka papaw. Teng iburi hapo ka pla ka jongi. Ngintip. Manomdan na bayoi. Hari ka Bible ka ang blay yoi. But kini kilay ngoy ka ala manomdan bayoi. Leyo ban sudam. Dani ay ban sudam. Kamau bay kina samlak sidon kani jinglong. Ay fin let jesang. Nada itay we no ngam let. Ini we lawan him sib jitu ang to. Fim let tengarong anum let fi. Say wanam kata. Namar ngi abay ni we ngim jiong bay la fim let ngangan let. Haka jingem jong pi kan mau go samla. Pi kwa baka jingem jong pi kan man ba kan dalong ga baroi bat kan dalong nuksa yikiwe yang haba marway. Amen. Namar ka jinglong samla tentang pun sen yong ngidon kami tai tapim don kami no namar blay ula tau biang ya pi bat haka dinga diga kerta ka ba pi don ya ka to ka bor baka kamet jong pi. Utraw lai pi ka diga bor haka diga kerta. Hande pun sen yong ngidon kam kini gilaingon. Kila kom no. Dari haki kristan mentala duai, kini kisam duai, kita pergi kini kena melak ban kala labu ta. Kapal labu kan lombek. Bat fitep, kiong, ngikloy ya kaban yap, ban ya kaban dam. Kalau ada pipet ya ke ri India, haka jeng lai lut kini kisam lama. Babon ki ba sacrifice ya lede. Usubas Chandra Bose, ada fitep ya ke history, upanyang ya kita ki sipai kini kisam lata. Babon ba, hana ki donro. Ki sipai babet pisa. But Andre, kan ma bai samla am ban distract ya ki nakata ka ka jing shisha ba ki long usuk ba. Ka history ka batai ya kata. Andre kini ngi laingot ki don ka jing aper ka dei hang ne ka dei. Ba kim tra ba ki ong ngin yai minot. Kin yai minot. Ba di yai ne. But haba ki yai minot. Haba ki yai ne pitep ki don ma siong. Dei til along he de kata la sarong. Hana fila rapi perkat iti long hem dei basarong. Namar ka kam ka jongi ka batai tentang haban keren ya kata. Namar balai. Teng usamla fite ula balai lang ha school haju. Hanai ammon babaro kilong kumju hadin habot. Kalawai kanya per. Uba 3 minut kaya dakawai. Unpoy siya kawai ka banta. Uba jaitu unpoy siya kawai ka banta. Dapat ya ka por di kelas. Uto bala poy 12 ula poy mo BA ne BCom ne BSc first semester second semester belajar samla vida pet ni jing tenat munil do samla ngate ngam don samla wat pet ya ka to kapor
Sampai jadi post nam jang katakan. Mau nong, pas pisiama lo dapat graduate. Ngate lo dapat pas lut. Pihak tentang ngampin ibang yaitu ipor pi sacrifice no ya ke badang wan ke babon dah. Ya ke badang wan babon. Kini ki laingot ada ki sacrifice no hangan ke por ya ke jingnya juki ke bakan jia. Pita ke bakan jia ke dai ba kalenong ke basau anom syam ladon lane ke dekat ke ba arpusau terter ke ba Nebukadnezar Ukran kanumdan. Hakajuk kalenong ke balai. Kini ada kidam kanum le dan show sakamat. Hari ke Bible ke batai ke dekat ke bakandriu ki ong kon Nebukadnezar ladau blai jungi ki jubab dai usim. Walau blai jungi pelai jungi tra bandam hakane ka station. Dajia kan bajia. Yang ne mot ngam tra bandam ki ong. Ngim tra ya kan bela lab sna ngim tra bandam hakane ke dur blai ke jome. Pat bida ka persrai usim. Andre namal baki yang skam. Ka Bible kong labrat diki ke ding. Hari ha kata ke ding. Yo iman, yo kon jong blai. Yo yo Jisu. Aku apa nong ya pi ko samla. Ngatip piwan jasang hang ne. Kita na yeng ya pi kim sutonat. Tang ka we yang skam baru try. Uso jong pi. Kan batai kambha. Yaki ban ka ketin jong pi. Ada pi jubab no ka peni ka basnio. Sngap bet. Peni de so kan. Ada pi duai do step. Yo iya pi makim step duai janmet berduai yo iya pi man singi berduai yo iya pi besyakuri yo blai ngan ong ya pi kat no singi kin tim ya pi kenong bai kai kene kim kan mau ya pi hak apor jong jing bha ki biang lon hare haba ki pang em nang kong do kin kan mau ya pi ko samla nama ki yo iya pi ka badon ka jing ya per pi duai kin yo iya kata ta pim dai benong ni ki khang an mle chu sai tan nong pi ki khang pa phali jesang phadale cha ki phet phadale cha ki mo si tai ta bai kim khang phat man tai ki don ki mek pa ya don concert ki nialam don le jesang wat tulek ni jing ibit ki shat apo jesang da shat a concert la joang babit ki la le lupa apo concert da jing mot ban shat dem hada bar le jesang ki le bitang la we jimot ngi le ban thia wan sa jesang da jing mot ban sakri yo blai gen ndai ban wan ban songkhom ngawan ban hala ban perta ya utra yu blai jongi ngawan ban lek kemen ha utra yu blai jongi amen but ke Bible ke batai yang ni kini kila laingot kilala kasyong haki de kan mau ku samla kadon ke decision kasyong hapi la pin rai kum no pi rai nam tau blai ne pi rai persya yu blai kasyong hapi hada ke jing 3 minute pi hap 3 minute shi jingem amen kajing sedang gadai kene garta. Pila banduai sin steo nya pila banduai man kasngi kasyong api. Pila ban puli Bible sin steo ne fi puli Bible man kasngi. Kan ma ba tang bala bu status kamot ba fi puli Bible ma. Kasyong api pada. Umdan bala ampan bor pi. Ngau fi usoi tan te un ya lebe ya pi. Ya ka do jong pi un ya lebe. Kan don be kajing le pin mla ba no. Try pelat jangan lah kali kajing persoi kata ji persoi dong wan. Kini kila don hak rinong way. Kila yoi ke training. Hadim jong kata ong mendam kadi ke basong iki bendam man regiong. Kumnongin ya ke jing kentang jong lejong. Namar belai ka kata ang ni ke jing kentang. Namar ki jiu kila don lupa kan ke jing kai. Don tang way belai. Balat na don should away. Kong kumnopat kin ledam makan ke dur. Hari mangi ibu pun saya ngiru kita biar kata kumnongin mana ki wei ki blai thala na mangi don tang wei nong penem u Jesus Christ. Wah biar kapor lang samlang ngaro fitem. Ngalalet ngano fi ngalalet sa gurdwara bandam. Ngalalet ngano ngi siki mandir ki babon. Siki temple siki Hindu ngalalet bandam. Ngalalet ngano ngi sa mazar siki Muslim bandam. Manwat hari kawai ke siki kawan ngani ka sur ya nga. Habau kaladon kata ka ketir pangasdang man kala. Itai pastor ada wan kerah ni kata kadon kani ka sur. Kanguno na kita ki blai ki balayap na kabta jome baki it jame hado kata-kata. Papitep ngam syam. Dai tangu Jisu. Ubala kloy ban ai yala ka jong ka jingem. Pada bang atep le ya chi shinong rum san pra. Men bang na long ba pop ulayap ya pli. Dan wero blai jong ka pertai. Na ka benta jong a uba kloy. Hada dai tang mau. Habang ngapat don hiru. Ulah ada penem lupa tu ya nga. Kada yang ngatang bangan pediang ya kajing penem.
Amen. Si sen ba pi de nong song snong jong kane ka ri ka de ka right ka jong pi ba pin tap bot pi haban up ya ka por tang mandap khat prasnem. Pi yo ngi wei pi wei la pen kentang ngi na do ka po jong ka keme haringi haban up ya ka por ban tip yo tau try jong i kan. Amen. Si sen ba ngi la tip ba ngi de ki. Bible ka batayang ne kile gilai ngor kum nong ini ya ka ta ta. Kum nong ini kan mau Satan ko aban pen kala. Ya ka identity ka jong pi. Ya ka ka ba pi bilong. Babun ki samla kim long original. Kim long original. Dei ka tala do breu la di tan pina pe ka dur la ikala. Mun shau le ba mun tau la yong. Thang ka yong thang ka kya. Ka barung sya po. Pe ka khamat sa ka sao han. U breu klam tao ban sao han ka sao. Kadao balay, kadan kay kabarong siya po, kaday kabasniyo. Piyo Satan, uyalebe, kataban pinkalaya ka original. Naman sustanadi ka original. Halay balong original, habi ay 3 minute. Habi you? 3 minute. Kata kaday kasing siya, siyang kajingim. Lada pikwa, bane, badutra, pihab ban ay 3 minute. Pimlawan nong, by grace I am safe. Ngan siyang na I am safe. Nga im no am. Piman kasing pihaban ki. Pihaban duay. Bar ka duay ka shemya ka bor ka jong pi. Denem day. Hang ni gini gilay ngon. Kilala ta. Hari fite ka nget bet ka di ka jing 3 minute jong ki nadu ban ba. Kidang don to ka jing kai ba kim tra ban bam jing bam si im. Kyang ikloy ban bam ya ka tak bomot ki yai ne hakak tien. Bar ki yai ne hakak tien ba kyang ngim tra mani dur blay. Barhaba kim tra mane kisha berat si sha hala warding hari yo iman yu kon jong blai nganong yewi ko ki samla ha ki jinge pin yo I ya ka kamba pimla ban yo I ya ka kamba ha ka jaka ka besuk de kata man ba wan ka jinge ong try nga ai ngo na mar ka kamba laba pim don kam pinong ngam don kam pasto nga wat ka kam tip silayu ong try nga tip me don man lek ke bakraw jinge jonga nga wat ka kam yo ka kam ka wat nga na try ngam tip ke ka talan ko ba Laya keren hang ni kisah sapi dan kaya ngam tip ngari utrai wang awan ya pi. Ti utrai wang ya pi. Hantang kawe yai 3 minute. Yai ne baru utrai. Bakajing 3 minute jong pi. Kan nong ni kini ki laingon ki yai ne bai. Ki onda jia kal ba jia ma dep sto de yap yap. Harum yap. Ki im hakading. Ki yat hakading yo don na preng jong pi ngam tip yo pi wan ka yeng ipa badi. Hayeng pi kadon be kajing kulmar, kajing shrut, kajing mai. Pio ka ka yeng kalong ka dujok. Ngalong pi ka yeng pi ka khamba ba ni ka dujok. Nga kan mau kata, ni ngapai pastor. Kidan kita ki konsert ba kilong ki shot ki riam. Ni jingi dujok kum the. Ngau ngala ka dujok kalong kum the barok kwalet lut. Tentang ki brio, ki peran kami ka tin bom day. Dia kata apa piu I, ki late bani sya wan ong ka the ka dei ka dujok ong ka the dei ka pop ba dwai. Banong try kini ojing penem. Kin kala ka bamot, bakin suto ka jingman ka kam krao ka don ha ka yeng ka jong blay ban ha ki jaka. Dai nama kata bursin ka kring, wat ki balangit bro. Tadai nama kata ngi haban ni 3 minute nama ba usoitan habo wan man riam yang ngi laban lat na kata. Ngintip ba kani ka riam ka jong usoitan ka. Kani ka buitap ka jong usoitan. Perkhat ba. Yogi persubur ka persubur pertaina. Hanray ngawang hi ka perthai teng kalem teng ngingim su thu teng ngiwan raya ka tayo ba na ka jing sakri but ka Bible ka batayang ni kini kilala hara kyong ngim tre kiyanya ba ka ding kyong ngipdiang ya ka ding maniap super kharbi por berat apa ka ding kini se kyong kila perkhat kemno thorai nilakut hara kim pat kot ka ding ka jing sedang teng ka don ha ka por pisko balakut Kam day ka bakot, kakot ka day ka jong pi, kadang day ka jing sedang pat ka jong blay. Amen. Baka day ka jing sedang ka jong blay. Nama ka jing 3 minute ka jong pi, kam jolong ka balenoy. Amen. Barang kwa ban ay man simi pi ko ki samla. Ka jing im hok ka jong pi, ka jing im jing duay ka jong pi, ka jing im hakaktin ka jong blay. Pinsa yo I yak iso hakikerta ki bakam he ki jong pi hadian. Amen. Pinda yo I ya kata ka jinggur ku haka jingim. Wat mantap him yo I yo ngaim hak ngayo iu. Ngalong marway habar siyam lele ya manta. Naman manta de ka por bet kan sa yo ka por banot. Amen.
Ada tang yang scam. Nama kecing 3 minit jong pi. Kanum long kabaleno ay kain. Kanum long kabaleno ay kain. Nama rabab sisen ba bibi kung begini kita laingon. Ki kloya ka bani usay tan wala change lor kan mabay. Usay tan wala ban change tang ka ba syabar wala ban change ka ba syapo. Nama ka ba syapo de bo blay la tawi pi. Ya ka man sim jong pi de blay la tawi pi. Usay tan ko ban change ka do lay. Ay bo breu syabar unang jat nang jat. Hari breu syapo udang iklan kan. Amen. Tetapi yang syabar ni ngakani mlong kani lay. Pimla ba yang am yoy ka jingman. Pilay yu piyo jingman tang sisnam asnam. Parhadin kata ka saja sudah. Terang ya kata ka jingman ka ban ne bad pi hakani ka pertai bad haga pertai ka ban sawandro. Amen. Kata ka ka jingman si Andre itu setan mang hilong kum ni. Wadum persengap ya ki. Tentang kilaban maya bilay si kajing syakuri. Sengap ya ki winong oke nomor pitip. Wanung dam ya ki nomor balaki kansa ni may pa ya pi. Naskaw ka ni kapor ka dono si sokya nga kran nga ni kapor. Laba mapibiyong ni may tim nga mga legislation kumta. Hindi bakitim at pwede ki bakitim ya pi. Hindi nomor balaki so iya yo kitim yo kidon kajing hikay bakla ma pi. Yo bidon man. Tsaka nono kajing saya lam bakla ta kitim. Dia kata apa kikren kum tali ije ki nong ni aingo ayo uhanman neka hanman neng ayo kimek pa kiba kansan ya nga bat pini lang baki so jong pi. Amen. Haba ki yo i udaw so ba ya makiru ki sabam bat kan maban penmi so em ka haban simpor. Martin tong mi kasim ya kapor. Ta day na markata. Makwa ba na sim yai 3 minut. Ong ngalong ba yai 3 minut. Yai 3 minut, haka hautrai, haka jingduai, haka ktien. Bali yai 3 minut, haka AK balaban set jong pi laka de haka jing pule, 3 minut haka jing pule. Lapi don haka kam, 3 minut haka taka kam. Ladala ai kino no kam le na do donor ka jong pi. Na mau try yo i na ma pi le nam tau try da. Amen. But yai ne. Yai ne. Ka Bible ko. But to yai long kiba man ka rai. Man ka ski. Kangay utrayan ko ku yangi. Lambakan ni kaktiin.